Me i kane ka tupia. Peit mo peit. To ong ma me mano ba ai. Ai maya me ïa nga ba dei Christmas. Hato shi me ong kumno. Men ïathoh ma me ba i maya. Shisha. Ban treh maya me me me. Maya lei te kum angel sha. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Ïalam Sngewbha Football Academy ka la pynkut noh ïa ka Inter School Football Tournament 2026. Kane ka dei ka sien kaba hynñiew ba la pynlong ïa kane ka lympung ïalehkai football jong ki khynnah skul. Ki don phra tylli ki skul kiba ïashim bynta ha ka liang ki shynrang bad khyndai tylli pat ha ka liang ki kynthei kiba ïashim bynta ha kane ka lympung kaba la long ha madan Thangrai, South West Khasi Hills District. Na ki shynrang, ka Nolikata Higher Secondary School ka la ïoh rah ïa ka nam lahduh bad na ki kynthei pat, ka Nongnah Higher Secondary School ka la ïoh rah ïa ka nam lahduh. Ha kane ka sngi, ka Ïalam Sngewbha Football Academy ka la pynkup burom ruh ïa u Bah Mitchell Donald Lyngdoh, uba dei u coach uba ïalam ïa ka Nongnah Higher Secondary School ha u snem 2003 ban leit ïakhun ïa ka Subroto Cup sha Delhi. Haba phai sha ka jingïalehkai jong ki shynrang, ka Nolikata Higher Secondary School ka la pynliem ïa ka Rodphot Higher Secondary School da 4 la 0, bad ki kynthei pat ka Nongnah Higher Secondary School ka la pynliem ïa ka Nolikata Higher Secondary School da 3 la 1 lyngba ka tiebreaker. U kongsan ha kane ka sngi u dei u Satarlin Langte. Ba katno phi la pynlong ïa kane ka tournament, hynrei la hynñiew sien, hynñiew wat phi la pynlong, ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na ka bynta ki skul hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Naduh nangne na area Nongnah shaduh shathie sha thaiñ border, ha kaba ngi i mynta ki don ki skul napoh border kiba la wan shim bynta ïa kane ka tournament. Ka jingkhublei kan leit ruh sha kine ki ar tylli ki teams kiba la poi sha kane ka final. Ka skul Rodphot bad ka skul Nolikata Higher Secondary School nangne napoh Nolikata Ranikor area. Nga ngeit skhem ba ka jingtrei shitom ka jong phi, phi la poi haduh une u pud, haduh kane ka kyrdan jong ka final. Lymda ka dei, kam dei ka jingtrei shitom ka jong phi, phin ym lah ban poi haduh kane ka kyrdan. Te sa ban ïakhun ïa kane ka final, ngim don ei ei ban ong, hynrei tang ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ki khynnah skul jong baroh artylli ki skul, ka skul Rodphot bad ka Nolikata, ba phin ïalehkai bha khnang ba phin ïoh ban kheit bad ïa u soh jong ka jingjop. I wish them both the school a very best of luck so that you can win this tournament, the 7th Inter-School Football Tournament 2026. Win or lose doesn't matter. The sports spirit of each and every one of you should be there inside your heart so that you can grow up from day to day and to be success in your life. Nga kyrmen ruh ba ym tang ha ka sports, hynrei kum ki khynnah skul phin don ruh ïa ka akor ka burom na ka bynta ban pyni sha kiwei, na ka bynta ba phin rah ïa ka burom jong ka ïing ka sem, ïa ka skul, ïa ka shnong ka thaw hi, kum kita ki khynnah skul kiba don ïa kata ka akor ka burom. Ka jingpule ka puthi ka jong phi ka dei ban ïaid ryngkat lang, ryngkat bad ka sports. Ngin ym lah ban ong ban ai daw ba namar ba nga la ïalehkai sports, nga la ïalehkai football, ngam ïoh por shuh ban leh da kumne ïa kiwei pat ki kam lane ban pule kot lane ban trei kam ban ïarap kam ha ïing ha sem. Kynmaw ba lada phi don ïa ka jingmut bad phi tip ban batai ïa ka por, ka por hi kan batai ïa ka jingim ka jong phi. we have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot ïa ka shnong, ngi kwah ïohsngew bha na ka shnong, te la khot ka la ïaid. Te ki la pynsngew hi na shnong ïa ki mat jong ki, if they keep apprehensions jong ki ruh ki don hi. Convey beit ïa ki ka stand jong ka tourism department ba ngin ym don ka construction. Te kumba long mynta kane ka project kumba ki la pyrkhat, kumba ki la plan, ka dei kaban pynmih ïa ki kam ki jam jong ki briew, ïa ki briew jong ngi hi. Ki bun bha ki jingbha kiba lah ban wan na kane. Kawei ka project ba ki don mynta hangne ha PB ruh ka ïaid bha, ka ïaid beit, ka tyllun beit ka kam. Ki bun ki local, phi lah ban peit ïa to, katno ngut kiba ïoh kam to, ki bun ki dei ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kano kano ka commercial unit kaba wan hangne ha ka jylla, ka don kata ka kyndon kaba 90% of non-managerial post kan leit sha ki locals, 50% managerial post ruh kan leit sha ki local. Other than that, ka shu long tang kata, let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba kaei kaba phi angnud ngi ruh hangne, shuwa ban take up ïa kane ka project, ym dei ban shu thew bakla. Haba ngi wanrah ïa ki investment, haba ngi wanrah ïa kiba kum kine ki project, ngeit ïa nga, nga ong ïa phi, kaba khadduh ka jingmyntoi kan long ïa ngi ki khun samla. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.